Barlok nong ribhoy, pitaj ban let chelong ba pisngo jengai bat taj kadheng kali bat sngolud put kalet chelong tang na kabenta ban shana mobile. One Haya Service Center han Nongpor Town Shopping Complex. Haka kamera ka ba spa Sanpe Khundai ka Service Center ka ba pila ban ai jingshania. Ka jingshakri ka ba pura na ka Xiaomi, Realme, Poco, OnePlus, Nothing, Lava, bat kiway. Bos, gini-gini kena pengsimas no. Ka film khasi ka bai kerteng khor. Kadika wei nagi film khasi ka blade blut ban penbiang nadong shadong mat ka badang up satang ban penino ha ki ying peni film lanik cinema hall. Kene ka film kadik balai shimbanta ro Jester Nombet, Ushong Dor Thaba, Ujerebi Khongji, ka Yairi Sumer bat kiwe. Ye ka bal padmi bat sina daw ba kini lengdo. Naga jing pelanya ke trailer hai kini kendiat singi layu I malu malaya ke dor jog naga film kepada naga jingnya show ya dan ke jingnya siat bat ke tu kini ke jing wanra ya ke jing sniu jong ke emlang salang bat ke jing don pat kinong pan bahaya ka Henry ke bat kena ban tip kini ke khana ke de ke bangin lej ban pej ya kini ke film on da gila pen bana ya ke tarik ban pen pej ba melodi klawat banut ban penun kam ya ka made ban don ke musim sindra. Haka di kerja kabur ni. Yakin bit ni kan? Haka jing alat bani keren bat ki armut ki nong ishim benta kene ke film kila pan pau ya jing kemen ba ki layo bani ishim benta ha kene ke film namar ka long ka compare na ki we pat ki film ki ba ki layo bani ishim benta Yang ala kam tak ni kam berketim. Kuno ban sedang ru. Kerkum ke jing benta ka jonga na film kor ta ka di kendiat Syapang ka khor bangi sa jadi Henry nganum nut bangan patai beniak than ya kata nomor ba hikwa apeni ihi ki khmat ha po ka cinema hall ngaple ka role ha ka film khor galong negative negative ka film khor ngelaju ya dan mentalang kiwe film khasiru Henry I ba Kenny Lingdok mah ibadi director jong kan ko film ila shu phone bat ila shu terwai nga ya kan ko role ko jonga hadir mangla sngap pat ya ka story de sungtenat bat smoya habru ba kata ka jinglong jong kata ka role ko jonga sakum taru mah ni kwa I banyak mentalang bangi nyakiu syamprang ni kam tam film khasi la jong klem na kan tait gila ya ngalaya chakmat Kanchenjar ban samling ba tang ba man kilinti ki don laki weak spot kam tadi than ba ong ba ngaya itho ithau ba kini bai di director jong ni ka film kalong ba iba kini ro itho ya tak story but ilayu iru nakiwe ki film ki ba nga ngaju simbenta ya ngaju smart ba kum kini ki jai film nga try piru pi jai hi nakata kadaw ka pelong IBN jet ben selek nga hakanika bentakan Kumno meno bang man shine katamet Ni ipa pata jom tashan. kidan ki film mga sim nga kumulit actor ru kidan ki khambon ki nga sim nga ka negative role tep kharai baki igang nga kumno nga mo ngam penduk mesim kata Henry ka role junga hangni ngadi upulen upulet u badan artli kidur baki jinglong ngadon ka jinglong aba baharu ngadon ka jinglong ka basliru kumala batai phi ngano batai beniak than rei saspumandur hima phi basngap rei ngikwa phiwan saki hipat aki khmat ya ka ni ka film kimala ai ka teng ka khor ginong simbenta ki bah khmat ki ba ngila ju telang na kapor hi dei Jeremy Khongji iba idi artist tin shop ibal apau hi I Shongdor Thaba I Kong Banamon Maulong iba David Kakongor bat lem ki ki artist ki ba le se gintang shu kendo andra ya ka kambang ya trepat ya sutenat bat ki artist ki ba kloy ha banyak train mar ki la kamlong experience ka kam
kabai day bat kajing kendo bat di ba ajas mah iba aku polis akan ka film khor kalong ba nging ide ki ta ki smuggler iba kai be an mo ki ba ki illegals ki tiar kita ni kila pendai ki telong kajing kendo jungi bat i kalong ba ma i ide polis ta kadang ni kendo kha ba i kan ka experience tengah kami obon na kanega film khori ba ngangit scam ba kajing penwandur jong i director ba keni ni film kala compare show ba ni film na melingkong ke di direction nang ta kai ki location de ba ka khamlong route clear ka film nei nga film adon beta ki khamlong mo ki kum ngari kerteng ko film ka khor kin ka khamlong khor hi Sibun ba ki jingyo nong bat ki experience mo piong malayo na ko film. Bos, Nakiwi ki film ki bang juicy mata hot. Mo kibon ki film ki bang lasim mata. Kidon la kajong ka story, kidon la kajong ka rukam penyai to kaju hi. But ka experience ke banga nga yo hane ka film khor kolong ba ka khamlong unique kindiat ban ya nujor ba kiwe ke film kan mar ba kane ka film khor kolong rough haduk da kata mo ting haduk kikin kitlet ting ke ba ngi perform hang to kolong bet ngilong ngiyo pen i sisan du ka bang idon do ko mensim da long rough bek ndo kan Amut melodi klawat. Bangot man penun kami ka. Madai bandon ke musim senra. Hot kidon ki film shibun teli la dam kidon ki ba wan shakmat don ki ba wan shakmat hendai ngam sim kerteng ki film ngadon benta don ki film ka ba ngakan na ba shai ki ba ngas sutanat ban sim benta ba don ki film ki ba ngam sutanat ban sim benta le se la shu pendap mo aspun long no tang namar bagi dei no para kasi ya shu ya don bentalang hendai ka film ka ba suhun min sim hi ka dei ka ne ka khor bat kabangan ngi shoot mai menta ba i kikigarat ka film borsing kini artli ki film tengah ngakam i ba kala ngakam hun ba ngit scam hiru kala kaman sekmat ban ki film ki bang adep KK ka ba wanja ya kalut kadai ki jinja ka ba dimla man mam Madiban hiaskin ada kakam kamar masno. Habau seklai kasno. khor ting kala bandage phang jong kikiat kala bandage phang ki kajing khor jong ubreu ne kala bandage ki khor jong kaktin ketlet kala bandage ki khor mau kuntu ba khor ki mau ki don cibon ba kajing mon tela da phikwa ban tip company ai kane ke beta kalong ba ban saki ha ki cinema ban pej ban jingo dala jong mat hakadi ka jaka jong ibri jingi kum jong dasam campaign ki we Ki ong ba kajing ya peri kade ka ba kia compromise pelat kamtam karyam kamtam ki dialogue kamtam ki location teng lada kidan kini ki continuity scene ki bagi pan continue ni thu no te ba kade ka scene mush continue kini kitu ki beret tembalong nada ni ko mengibat bade hok ane ka kam tolong itu par ki perlok baju pet be it film khasi long ki pet ki itu no te ba kalong fake no kan teng long ka ba ngide bang penjanai ka tu ka sulong no tolak biang mandap henry ngai tinat pat ya kane ka ba syakmat mentapat long ba kamlong kan kumta ya ka ba ba kamlong menta ka singi le se kum ka lighting ka beneng kami hab kum penyahab jubor kan kim le khap nap ro kita ka budget chungki ki continue hakata ki kajak por ka ba kum continue menta ka singi kamlong show ka slap no le se la shai pat ki ab yang tu kaju ka ya ka singi ka ju ka lai kum ta kan tak men penduk jan. Yakin bit ni nga. Yang ala kantar ni kam bergetip kuno ban sedang ru. Badon lang bat nga tamanga bat jiri be kita ta long ila play be ka role kan nadu nang sedang rukut mga bat jiri be na kinong akan thai de ki don hi jong i
Yairi Sumer mo idu banapo joy actor means ba borok hi ki ba play ha ka film ki debi ki actor mo ki debi actor kasulong na yangi bangi play ha ka negative and positive role kalong ka ba ngasutunat kalong ba aktor mdir modong batang ba ngadi aktor ngasuak bitang ka babahas sudah kata ka bamla rabon long ka jing sunat long ka biang hi ladang ayo ban ak hakalan ka babahar ngabiang hi and dan ngayo ban ak ka negative ngabiang hi long kata ka jinglong jungai ngelabiang ya ngabiang artli gadur artli benta jinglong bang jumut junga kalong ba hatu nga akhirnya film aku upulit te kum benta upulit ngalep ya kamram kum upulit te hadin par banga tingku pat bat kini ki smuggler laban ong ma ki gang kami dah bersyai hadin nga kenduk pa ki gang tengah dir nga wandur no kum ugang hiken ngadi upulit kawan upulit gang no pat Henry long kajuang juga ardur kalong no ken long ba kum upulit ngalek ka duty lajong Henry bangan takel pat ki gang ildir hapungan lo kum tau gang ken ngatem don aktras tapi robek tu hadu bekut dengan film mas don romantic scene tang bat i komedi jonga katur kamna romantic tan kata wat e kamala de jong ikong alfi itu de kamnong romantic ndiar bamdar ki scene long shulong moroi kan tenatu tem ki nda yahap romantic re ngai nakamta gitu ki artis ki bam yo lat mo ban wan ban sim banta ha ki film kolong ba ki di bendon kita ka sim ka baskem bat umno ban hikai lojong ban praktis si lojong bat kawiro lech gitu ki audition bakin sasajit bakin yo ban sim banta ha ki film bat kani ka kam film hi kolong ru kawe ka ba ka kum kalat ka ba yo ta ban trei wala kamlong full time ring yo pada part time ke kelong na kamta jengki kelong ba ngiri pandan ki kita kemensim ba ngin duriap ya ka kasap ko ba uble ula ai na kamta ka jengi kelong ba ni hab antristam ke nala de Kanjenjar ban samling batang ba man kilinti kidon laki weak spot. Di kelong ba mensua hapor bangarang sedang ban ak film ka jingkwa jenga ban ak film te kelong kum ni harum kum jiong kajing kuat ban long main actor bahkan long bangala ban play kan negatif ni positif ro long ane kajing kuat juga kabal long shirkai kan te hadin pada kum tu long ayo pada ban late ki audition ngalet pada kini ki mah ni akndo kini ki director kini kita te long ki select inga ki prom sekam ak film te hadu mata mah ngolong kum ni kum bangalong kulit sebut mah ya hi lat mong pathai ha jing plat por pi ban ya dan bentalang hak bangin ra ya kubor jong kene ka kamak film jungi kamtam mentale bakal ami kene ka hello megalaya le ngema ban len sibun pak ilayo jengmut susu bat kamtam along kum kalat kamai yangi ki ba imjan kene ka kam te komtahi nakaliang jong ka team jong ka khor hi bro kawai bat kum juru nakaliang jonga sngo ban wer biang kum juwer na kapor hoit le se ki don ki we ki film bang wer so bhai pi pa ba ban wan sha hol henry ka basusi ba lami na hol pat ni asong tang jing sha tim jing sha tala ngama bangan sim kino ki film gi de kum kita kidon ki film gi banga sibentaru gi banami na hol ngasha phone ngasha tim si ngasha domman ba kum kan ka film ro medan benta tang blayo film na sim no mer telung kita gi kidon be ga ti jungi ki breu te henry ngit scam bat shania am pasisen kan ka film khor kan ka film ko ba pinda hun ban pen bat ngit scam ba pinum yo daw te nyuwer ni patip ka tarik ko tikna lanu kan pelan henry kini kisi ban sawangin sayo tip no fil limpa kilat thai kubori te sasisi ni wer pigi ba ajin kershan ki ba et ya ka film khasi bat kene film khor hi dalile pin babe de ban pet tang kita hi kulishbun nakaliang jongi ka tim khor kolong ba ni kerpat ipi ki ba bakin sewan ban saki bat pet dela ki jong hikmat namta kan ka film khor bat pinyo i sisa ka kalong per ban yan ujor na ki we ki film gain kalong per tiawan ban saki
dalam rilis kini ke film. Kung no meno bang man siya katamit. May ipa patajong tasyan. Tôi là chính em bằng nghề. Đi vào khi nó nghe đây, lại xin vào. Nè, con cực sông.